ïa kaba ka la ïoh ïa kane ka building kaba thymmai. Hadien jong ka jingïaid lynti ka jong ka kaba la palat 30 snem. Nga pynpaw ka jingsngewnguh ïa ka Managing Committee kaba la kynmaw ïa nga ïa ka ban khot kyrpang ha kane ka sngi ban plie ïa u maw nongrim jong kane ka skul ïa kaba la tei ïa ka da kane ka skim kaba ngi ong ka skim ADB. La don bun kiba buh ïa u dak jingkylli, balei u MDC wan plie ïa kane ka skul? Nga ngeit phi la ïoh ïa ka jubab mynne. Ka daw ka long ba ha ka por jong ka jinglong MLA ka jong nga, nga la ïoh ban recommend na ka bynta kane ka skul ba kan ïoh ïa kane ka fund kaba kyrpang ban ïoh ban shna ïa kane ka building. Nga kynmaw ha ka snem 2011 lada ngam bakla, ha ka por ba ngi rakhe ïa ka jingdap 25 snem jong kane ka skul, ka dur ka dar jong kane ka skul ha kato ka por kam long kaba ïaryngkat dor bad kiwei pat ki skul jong kane ka juk kaba mynta. Nga kynmaw ïa ki kyntien kiba nga la kren ha kato ka jingrakhe ïa ka jingdap 25 snem. Nga ong ba ka jingphohsniew ka jong nga kum u nongïalam bad kum u nongmihkhmat jong kane ka thaiñ, nga kwah ban ïohi ba kane ka skul ka jong phi kan ïaryngkat dor bad kiwei pat ki skul kiba don ha sor Shillong lane ha ki nongbah jong kane ka thaiñ ka jong ngi. Bad haba nga wan ha kane ka step, ha kane ka skul ka jong phi, nga sngew sarong ban ïohsngew da la ki jong ki shkor na ka shyntur jong i DSEO iba la ai ïa ka certificate ba wat ki skul kiba don ha sor Shillong kim pat ïaryngkat bad kane ka skul kaba long mynta. Kaba mut ba phi la